Sebab semua boleh. Berapa ini gue dalam rekod tolong ini jalan. Beliau pekan hitam. Kalau tak perlu menteri di masalah kok mereka. Dong ke time senang berapa juga kita lah berapa sekian. Ini kerja kerja ini dulu. Pelajar tuan lah. Ini ailat saya nak kalian bersaudara. Và xin chúng ta để chúng ý và chúng ta sẽ bisa nyebut pat di apa bini berkini kalau kadang pembengitan hak dia kira hingga pada itu dia long perfect dan ini labian kata ini pak canai pindah hak dia you have clear register even Igi senjuk rotli ki drobar snong kebakan top snong drobar snong morkunang puriang kod thasalai pomora baksa pendang hak arf artrik tio bala dia ngidang su shong e kecilang kebakarpang cuki sadan rotli ki drobar snong bani perkhat habide baka koi ka khya ka ba ki pai ba cuya kenduk badon kam ka por kham tam po kaneka si morkunang te ngila shimi karai ka to kecilang ka bala dia na ka mata ban Mentip i doktor in charge doktor Suting beran ne pok CAC ba inlo mi ki doktor ki staff par borok ki notre CAC bagan syong ya ka chingalang ka bakarpang ban ngi ki rotli ki robar snong ki nangalam ba ki nom ikmat ki rotli ki robar snong ba ki soldar borok te mata ka sangai ngi dak sudia bi ki chingalang ka bangi syong banwat iki daw tanrai ki jing ya ka ba kanika CAC ki kenduk haduk menta te ngiyok sibun kijing ekran kijing ajumut ke kijing ya nakaling ki doktor nakaling ki staff ki lapan sengau bat ke kijing ya kijing kenduk pai ba ngirung ki lapan sengau te ka benekong habade bat ka jingwan kijing hene kalong ngi ai kijing yero kijing ai koblei ki doktor ki staff ki batristom sha nak bentaban ai chukri ki pai ba re ba ngila persang banwan hangnai ban ekran ye bubun kijing ya apok kane ka CIC ngirang kapil lentei ba hadin baka sarkar kalau dia ban upgrade nak PIC ka CIC haka new trick September arzar puar ikmil entai ba borok cidon kam kila biang lut rei hadim ngelayo ban syong ki jelang matah ngai ngilap budon sibun ba ki jingya ka ba kaneka CIC kampala ban ai syakri ka ba biang ki ba no song snong kawin kita kalong ke diga infrastructure nomor keempat biang pura bukan function kum ka CIC nang ta kawi ka baar kalong habide ka jinduna pula ki staff nas Markumbolong mata ki staff nos lakumnom ki di bendan sipoh ru ka sangut hanrei mata tang sangut ken ai ka 24/7 service te kanelo kalau wanra ka jing ya ka ba ki pe ba ki kendo ba kini ki sangut ki haban pe lut inado ya kai female ward male ward nang ta ka emergency ki haban attend nang ta ka labor room ki haban attend te kalong ki ka ba torture ka bashir khai ki nong tre hang ne kham tam ki staff nos ba ki doktor kumjo te kata diga bangiyo ikata ka jing ka root cause ka daw tenrai juga jing ya ka ba kini ki nong treh ni pok ka si ki kendo te ki doktor ko bangi khimil ente biki di bendan ki specialist ki pandon te kata di kawi ka jing ya ka ba hadu mata ka sarkar kam pala ban poi kini ki jing kam bor khoi pok ne ka si tingi don kam shu kham tam habde begini ka public toilet haba ki pai ba ki wan man sim doi hang nai ni e ba kim dan chakale shabar te kalong ke ek bosusi ta kam kini ka kanjah ne pok ka si tinggi ya kanai ke bentang lara banyak keren bana kaling jong kasi isi pakai persengau ki bor break bana kaling jong ki sencuk jong ki rotli ke barsnong in sali ban persengau sha ka health department chief minister ban pej kerpang kanai ke benta namar kanai ka CIC hang ne po mor kanai kanai ka CIC ke baron kam hadu kata bala itu ka kum ka 24/7 CIC ka ban hapej yakini ki nok snong ki ba bun teleh ne po ka CIC ki ba ha po kanai ka jing pej kanai ka Morkna CIC na takam tam kade national highway kedon ki police case ibo fair tengi e ba kedon kam shisha bat kade ro ka health center ka ba laslam ba kala don nado ka senang khandai spa ro pusan ng kala kade ka jing sedang ku dispensary bat ter nang tahaki prapusan prapun ro la upgrade ka sha ka PAC bat kum ter te mata haw ne usnam arzar puar la upgrade ka sha ka CIC tingi e ba kane ka benta kane ka health center hane kade ka we ka benta ka bokong santam ka bungi kwa bok sokar kade bensim top priority ban pembiang kini kecil kam. Tekum ta nak kalian jungi ki sencuk ni hadim ngelayo kini ki information borok nang nai. Ngin ra sekibor sarkar ban pensengau. Ban kerpat beki de benle en mardor kini kecil kam ku ba kundo ang nai. Ban aku juk kapor ngi kerpat ki pai ba baken ai jing trelang ban ngi kino yalam. Ban pen orlong ngi kini kecil kam borok pok kene ka CIC. Kum baki pai ba ki angnut kum bala kentok kendan ni ka CIC ngi kwa bakan function kum ta. Te hakane ki jing kren ro kidon sibun ka ba ki pai ba ki kenduk jing ya
bat ki pai ba teng tiang kim don ka jing suthu na jing trelang habi ki kendo ino ki kam habuan sini pok ka CIC te teng tiang ka don ka jing per chingmut ha ka kten ka thle te la da kam don ka jing dai ka be jan pa diang pai ba bat ki nok tre hang nei ki ba ai ka sumar kamut ka tar kon pan thot ki jing sakri te ka ni ka bangi kwa ban ra ban pan pau ni khubor na ka ling jing rot le ki do bar snong ha ne ka por ba mata ki pai ba no snong snong ha ba kendo ki no ki jing ya da pentip si ki ni lam snong kom hu tip na ka por khnang bangi ngin suthu ban ya kren be ki bor be pe ka ni ka jing ya ka ba ki pe ba ki kendo hang nei nang ta ngi kerpat su ki pai ba bakin long ki bos thu ki bayar jumit perkhan ki ban bot ranti ya ki SOP ka ba ka ne ka CIC ka labo hang nei bakin agi trelang bakin sngap ya ki jing batai ki instruction ba ka hab ki wan man sim dawai hang nei ka ai baki dei ban le ka ai bakim dei ban le om ban shu mi ki kinten ki ba khon kham okor ban ya pan e ni markeling te kata ka de bungi kwa ba kum ki nong song sinong ngi de ban su thu bungi de ban long ki bro ki kloi bi trelang ha ban ta ba fair Harai dah kejingi kena, jadi kentho, dah kejingi pen ebor, ke marketing, katakan wan ra, ya kena ka solution. Harai datang ke bagi jingkren stu jumut, ling bagi jing flow jumut, kata ke wan ra, kita ke solution, kemna ben yang kejing ya, hakin nak benta ke kendo. Te nakaling jingi ke senjuk, ngel sim ya karai, hadin ba nakaling ka si kal dia pembiang bor ko information singi, ngan selipun sengau semin star, ba ide ben sim ki mother, ben pembiang sim kampok si, but in sepet pat, kain ka ba ka government kan respon halo kejing kendo kejingi na khnitio ki banwan bat ki helmet star balada kamdan kono no correspond na kaliang joka senjuk kin sesong jilang ka berpang rengkat ki pe ba ang perkhat ka ingrai bengin simni khmat bengin yai lada ka jing dawa ka jing sasisen ban pen biang kat kumbal ku kedan kan si kam urlang is kawin ka jing ya ka ba hani pok ka si singi kendo kade bede ka jingjuna ka dawai te ka jingjuna ka dawai ne wan ra jing ya ki pe ba bagi habon li thet chabar chka ban yo no ne te om tak dawai hang ne pok si wat hakini ki dawai bade tekniki ayush ro ki doktor ber pe ayush ro hang ne ro ki duna ka dawai te nakalim ji sencuk ni kerpat ya sarkar lingba health department bahkan subha bahkan an enden ne ka dawai kat kum ki kam chupai ba pok ne ka dong ka than chu ni kata ri ka we ka ba iskoban ni kren pok ne ki chingalang bamtat habde ba ka ching bombiang ka dawai ro kata ri ka we te habde ba ni ki ba certificate ro jel dia punya kren tiang kat kum jing ujor bang yo pe ba ka kam slam ban isu ban yo hari ini lah suatu bamata tiang don hika cing baklan ke leng pai baro ka ba ki ai ka wrong information wat chimi ki dalam sinong tiang ki bakha po hospital ka bakha hayeng te andala check ya ka kertiang chungke coba kin issue ya kanu ka bot bagdat sedikit sempat ba ka kertiang por ki kha ka de po hospital katar ka warna ka citung khu bakata de ka we ka jing sliam ban issue ka bot bagdat sedikit te ka we ka khobor kwa bentip skin sinong ka long ba habadon ka jing kha na ka jing yap kamut apot voice ngai marmar ki de ban wan ba register hane po ka CIC nama taban yo ekabot mereka ada sedikit kenang ba ke kam ke khamjai bich khmat ko